shithi U Paul shiki Nong Rom kalanong ka bakhat sao te phin shim lok halade ya utao bolong tlot halaka jingej Henry shakabanya saj penrem ya ki jingmut kendia jong namar uwei ungej bo ubet ban ba me ki ege baro Henry utao bo tlot ubam tang ya ki jhur me ubam wat nyau benyo ya utao bombam lemne me ubam wat penrem ya utao uwei ubabam namar U Blei ulah pediang ya tema me melong wei ba me bishari U shakri jong wei pat halau kenrar hi ken U yeng ne U kelon Henry on pen yeng ya U ken namar U Blei ulong ubala ban pen yeng scam ya wei U kham nyau kor ya ka wei ka sngi ban ya ka wei pat ka sngi wei pat te U nyau kor ringkat ikisngi baro tolong wei baro balas ngau kutnya scam halaka jong ka jingmut hi utau ba nyau ya kata kasngi U nyau ka nyau trai kumju utau ba bam ka nyau trai namaru aingu hau Blei paruta bam ka nyau trai kumju ru U aingu hau Blei namar omdan wei nengi uba im kenti yalade but omdan wei uba yap kenti no yalade namalangi yo imte ngi im ken hau trai lani langi yap ru ngi yap ken hau trai namar katate langi im ne langi yap ru ngi long ki jong trai namar yakani khnang Chris ula yap no ru barula impan baun yo long trai halor ki ba yap bat ki ba im ru Henry me balai me bishar yelo para banget lani balai ru me nyau ben mame yelo para banget namar ngi baro ngin yeng akhmat ka khet bishar ka jong Blei namar latho kat banga im ongu trai ka khasi baro kan dem krup hanga baru thlid baro un phla hau Blei naba kumta te uwei nangi un ai jingken shapang yala dehi hau Blei namar kata wat ai bangin bishar shu parolok hi Henry pen kham kut bishar yakani yakaban ombu yaka jingjan thot yalo para banget lani yaka daw ban kalon ngatip biang bat ngasngau scam da uji so bo try ba omdon ke iru ka basang naladehi tang ya uta uba nyau sang ya ke iru ya uta ken kasang Henry ladala pen sngusi ya uta u para banget jongme nakabanta ijing bam memyachu kat bakum kajing ya Wat penjot no da ita ijing bam jong me ya uta uba nakabenta jong u Chris ulayap no namar kata te wat ai ba on kren ben ya kata ka babha jong phi namar ka hima ka jong Blei kam long ken ka babam bat ka badi Henry ka hok bat ka jingsuk bat ka jinkmen hauman sema ko namar uta uba shakri yo Chris hakini ki iru ulong ubala pensngop ya U Blei bat bala pediang hun dagi brio naba kumtate yang ini be brai ya kita ki iru ki jong kata kecing sok badi kita ki iru dagi bangin ya tei paraloki naga benta ka jingbam to wat lead no ya ka jingle ka jong Blei ki baro shisha ki long ki bako Henry ka long ka basniu ken ya utau brio ubada bam da ka jing snuthut kalong ka babhaken ya ka ban ombam ya ka do lani banom di ya kawan lani banom le ru da ka ba upara banget jong me uda thut lani uda jenthut lani uda sneutlot medon ka jinget to recop ya ka halade ya khmaru Blei suk uta ubam penrem ya lade hakata ya ka ba umenjor Henry uta uba sneu artatin la da ubam la penrem ya na ba omshim bam na ka jinget Teke baro kabam long na ka jinget kalong ka pop ken